Kalong ka kubor ka basongsi bantip bo way na kirang ba nong yalam, urang ba Draymond Ngobha, urang ba nong Pratlanti, urang ba abujilap ya ka khoj ka suba hapok ka them Riboy District, uba Odwerson Benedict Dia Rani, yo balajitip pai ba akum uba Rani, ula klatno na gane ka sla partai, henne ka step ha ka por sau shiteng man step, namar ka jing pang dap syadem ka kensan. Lakha yo ba Obi Rani ha ka khatsan tarik ubanai Agos jong snem Syahjar khandai spa san pupra udai bosong basa ha ka shnong sning proper bi rengkat bat lagi khon kikti udai urang ba wal syong thaj naga kam naga revenue section jong katrat MEPDCL udai unong seng jong ka wei ka kanhon Draymond Ngobha Riboy District yak balatip kum ka Riboy Area Welfare Association lane ka balajutip ba kum ka seng rawa kabalang ba jong ketika seng uni orang ba ulala aban le ya shibun ki kamban kentiu ya kathem Riboy District barokawai lamba ki jing ai jing hika ya ki pai ba ban seng kam la jong bat baniang halaki jong ki kjan udai ru unong seng jong kawai ke school ya belatip kum ka Sati Raja Memorial Secondary School kebadan Homsning uni orang ba ula klat nagan yang sela pertai ka khatsan tarik upanai Julai arajar arpuar bat ka jingle burom ba khatdu ya ka met basa jong uni orang ba kan long ka khatnyo tarik upanai Julai arajar arpuar ha ka por shibaje no paisngi bat on litep ya ka met basa jong u haulum jingtep jong ka balang Catholic Homsning Parish